sngew ba u khun jong David Singh la poi shane sha shnong. Kyrteng ïa lito? Rambo Singh. Uto mut wan kai sha ïing jong ngi tharai. Nalor la duna khaw ha ïing. Uto pat nang mut bom ja ne. Khie leit rah 100 ngut. Wad ïa uto. Da la lap sa wad rah sha nga. Tang ba boss, u don ha ïing jong ngi te. Mynne pat u kylli lynti em, nga bakla batai sha ïing ngi te. Mem lah batai lypa, mynta u la bom ja ha ïing ngi tharai. Are mama, shaei phi jah? Ore bro, poi kumno shane? Ine i sah hangne phi ithuh. Are ïa une u guy te nga kylli lynti nyngkong. Tang ba guy batai man ïa nga shaphang ki samla. Ne phi kylli ïa une, une lynti ïing la jong u klet. Shong mong ka ïing jong me hi. Shong. Sngewbha ne. Baba Rambo, phi tip i papa em ba buaid bha. Heh? Kumta mong. Kylli la ka shatei. Okay. Are, mama? Balei phim bam? Bam noh nga. Nga te nga sa ïoh bam ïa shibit. Me pat kein ban leit ñioh. Shim. Rkhie me to katba mon, mynta sngi ne last day jong me. Te Rambo, poi kumno shane shnong? Don daw ei ne? Em leh, wan die jaka i pa. Hei, bamwood! Hei, jai jai, jai jai. Hei, bamwood! Une, u mut ong ba da phim bamwood wood ïoh jingthah kein ka ja. Une ba tension bha ïa ki briew. Nga te la dep. Bah Rambo, ap ap, phi la klet bam ice cream. Une te kumno ngan pyllait. Bang bha leh. Shim na bro, bam nang. Shim. Are, are bam se. Utu un sa bam, bam ïa lade. Nga mut ong ba dam bam kloi tu ice cream ïoh um noh kein. Tata. Tasty. La biang. Are Bah Rambo phi la klet ban dih ka dud. Jidon ba dih dud, da dep bam ice cream. Pha la bit. Nga shu kut kai leh.